Kinong tray ka lakro MHEP ha ka shitarik urisaw kilayo ban penlait ye way na kikenjamran ubadei ubana kajai leopard balong ru umrat bakentum ha ka thup ki species hapo ka wildlife yaute khun khla layo ban pelaj im doba dapman potam lalej ban IT no marmar menta ka sngi sya ka tenat wildlife jong ka forest kabadan hajuai khnang ba ka tenat sarkar kanyo ban le ka badan kam Hakajing kendo baru mapasa ubadai kum range officer in charge ka wildlife wing na kaliang uma edi potam ula banjur ru bagatanat wildlife kadai ban pentip syakisnong kithau khnang ba kintip ban khankor bat sumar ban onam penyap ikimrat klau bat ru ba kintip ya ka ain pensitom katkum ka Wildlife Protection Act 1972 kabala ban penset along kumba license mikita ki ba penkhen ya ka ain hama didut akan lete. No didut. Yang bau. Ni umum. Không xiên đúng không? Khăn. Không xiên. Storm rumah.